sat ai la like por cha nya tip dang yo oki ma ai na mending o yo blai na bang karong perthai akor was len ka bay hanga ki da sat ai jing pen choi bu sen chem o he jing im yo nga tip menu ka si sakhet u ye o kala prangi man sen ye jing long wa pha ablai kan rat to e borno ye nga ka tu sakhet u perchang no oki ye kam mo si yo meling no oki ye kam wa pha bo o kam thong yo nga u perchang no oki la he chitom ne saja hang ne hasla pertei menta si siang siu ba kalong le no ai kum ubel ba pop ngalang ngop su pha pertei bat ngalak len no ya jing sneng jong imei menta ka jing dom nga syong perkhat marwei ya ki kam tala ki ba i shirkei ka ba penung si sha ya kamun ublei bat ya kayung jong ngahi barok kawei ki paralok njo mangaju le bakla tangkan ni kawei siap hamap yang nga Lutiwa si ueki luti